Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Da ka jingsngewkhia halor ka jingshah pynjulor ki mar rep jong ki paid nongrep kiba shong ba sah ha ka thaiñ khappud, ki nongïalam ka Hills Farmers Union ha ka 18 tarik u Risaw 2023 ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban pynsngew ha ki shkor jong u halor kane. Ha ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah, ki nongïalam ka Hills Farmers Union ki la ïathuh ha u ba ha ka jingpynjulor jong ki briew ïa ki mar rep, kawei ka longkmie ka la duh ei kumba 60 ton ei ei u sying. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la dep ban ïakynduh ïa u Conrad K Sangma, u President ka Hills Farmers Union u Bah Commander Shangpliang u la ïathuh ba ki la ïakren ruh ha kaba ïadei bad ka jingithuh ïa ka sngi kyrpang jong ki nongrep, lane kaba la tip kum ka Meghalaya Farmers Day, ha kaba ka sorkar jylla ka la pynmih ïa ka jingthoh ba ka 4 tarik u Nohprah kan dei ka sngi ba ki nongrep kin sa ïoh ban rakhe kyrpang. Nalor kine ki issue kiba dei bad ka jingeh jong ki nongrep hangne ha khappud, kawei kaba ngi la wan ïakynduh khnang ïa u CM mynta ka sngi ka long na ka bynta ba ngin ïoh ban rakhe ïa ka sngi jong ki nongrep, ïa kaba ngi khot ka Meghalaya Farmers Day. Kumba phi ïa tip, ka Government of Meghalaya ka la wanrah ïa ka notification ban ithuh ïa kane ka sngi kum ka sngi jong ki nongrep, kata ka 4 tarik u December. Te kam dei shuh ka sngi ba ngi shu ïa rakhe kumto, hynrei ka la pynmih da ka notification. Te ngi la ïakynduh ïa u CM mynta ka sngi ba ngin ïoh ban rakhe ïa kane ka sngi jong ki nongrep, ka 4 tarik December. Bad kumba ngi ju kren na ka por sha ka por hi, ka jingthmu jong ngi nalor balei ba ngi leh khnang ïa kane ka sngi ka long ba ngin kynmaw ïa ki nongrep kiba long ki nongbsa ïa ka jylla bad ïa ka ri hi baroh kawei. Namar ngi kwah ba baroh ki paidbah kin ïa burom ïa u nongrep ba pynbiang ïa ka bam ka dih. Kaba ar ngi la ïakren ruh ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ha la Pangap Dangshen, ha kaba ka la don ka jingïakajia kumba phi la ïa tip. Te hangto na ka liang jong ngi ngi la ai khublei ïa ka sorkar ba ka la lah ban tem bad ki nongrep jong ngi ki la lah ban leit ot biang ïa kito ki, namar ngi la wan peit hi da lade. Te ngi la lap ba ki nongrep ki la ïoh ban ot suk ïa u kba ryngkat ka jingdon ki bor pahara na baroh arliang. Hynrei kaei kaba ngi la ïakren bad u ka long ngi kwah ba la kumno kumno kito ki nongrep kiba la shah pynjot ïa kum u sying nangta bad kiwei kiwei, bad la kumno kumno ka sorkar kan ai ka jingïarap. Te ïa kane ngi ngeit skhem ba u CM un sa bthah ïa ki bor ba dei khmih ba la kumno kumno kin ïoh jingïarap kum ka nuksa kawei ka longkmie 60 ton u sying ka la duh noh ha kane ka jingïakajia. Te tang shen na ka liang jong General Secretary jong ka Hill Farmer Union Bah Alphon i la leit sha Cachar na ka bynta ka jingeh jong ki nongrep ha jingshisha ka dei hapoh Assam hi, tangba ba ki dei ki paradoh parasnam ki jong ngi, te ngi la leit jngoh hangtei halor ka jingeh ka jong ki. Te ïa kane ruh ngi la pynsngew ha u CM ba ngi la kyrpad ruh ïa u ba un ïakren bad ki bor Assam ba kin ym pyndik ïa ki briew ki jong ngi kiba rep ba riang ha katei ka jylla Assam. Kine hi dei katto katne ki mat ïa kiba ngi la ïakren bad u mynta ka sngi. Lada phi kynmaw na ka liang jong ngi kum ka Hill Farmer Union hi, naduh mynshuwa ngi la seng ïa kane ka seng na ka bynta ban leit rah ïa shibun ki memorandum sha ka sorkar. Hooid ki don ki bym lah ban long, ki don kiba lah ban long. Kum ka nuksa ka Farmer Commission ka dei ka jingdawa ka jong ngi ha kaba ka sorkar ka la wanrah. Te na ka liang jong ka commission ruh ka la tuklar ïa kiba bun ki department kumno ban pynbeit ryntih ha kaba ïadei bad ïa ki scheme bad kine kitai, namar ka commission ka don ïa ka bor wat ban summon ïa ki department bapher bapher, lehse kiba bym ïaid katkum ka lynti kaba dei ban leh. Nangta kum ka nuksa ha kaba ïadei bad kane ka Focus Project, lada phi kynmaw ha ka por Covid, na ka liang jong ngi ngi la ïakynduh ïa u minister Bah Banteidor ha kato ka por. Te na ka liang ngi sngewnguh ïa ka government ba ka la wanrah ïa kato ka scheme ban ai jingïarap 5000 uwei uwei nongrep. Hooid kine ki dei katto katne ki intervention kiba lah ban ïarap. Te hynrei na ka liang jong ngi hi ngi kwah ïa ka policy kaban biang hi kaba lah ban ïarap ha kiba bun ki liang ha salonsar hi ki nongrep. Te kumba ka long mynta hi ngi don ka jingïadei kaba jan bad ka government haba ngi phah ïa kino kino ki dorkhas kine kitai, ka don hi ka respond, ka positive respond na ka liang jong ki. Hynrei ba ngan ong pat de ba ka la ïarap haduh katta pat de ïa kata kan dang shim por. Te tangba ngi ngeit skhem ba kan ïai long positive ka government ïa kino kino ki mat kiba ngi leit rah. Kane ka dei kawei ka mat kaba eh shisha, ka jingshisha teng teng phi, kumba ong ma phi, haba ka don ka jingshah pynjulor, kim lah ban ai katkum ka jingpynjulor. Nalor kata ruh ki ai hadien da ki snem. Te dang shen ngi la ïakren bad u, haba ngi ïakynduh ha kawei ka por bad u CM, ngi la ong ka dei ban don ka fund kaba kyrpang na ka bynta kane. Kum ka nuksa mynta kane ka department lyngba kane ka revenue, haduh mynta kam pat lah ban siew ïa kito ki jingpynjulor kiba la slem bha. Kum ka nuksa wat ha kane ka thaiñ Mawkyrwat South West ruh, ki don bun tylli ki shnong kiba la shah pynjot tang shen hangne u slap, ïa kato ruh kim pat pyllait. Te kam long tang ha Mawkyrwat, ha kiba bun ki jaka ruh kim pat ai. Te ïa kane ka government ka donkam ban wanrah ïa ka scheme kaba kyrpang, ka fund kaba lah ban buh lypa, purpose fund, khnang ba ha kano kano ka por ki lah ban ai ka jingïarap. Te hynrei ngi ïoh jingtip ruh ba ka government ka la ai bor ruh ïa ki DC, ka la mang kumba 50 lak tyngka ban lah ban ai ha kano kano ka khep kaba don ka jingpynjulor. Te hynrei lada ka don ka jingpynjulor ha kawei ka district 50 lak kam pat biang. Te ngeit skhem ka government kan nang ïai pynheh ïa kane ka jingïarap kaba dei na bynta ka jingpynjulor ka bor mariang. Haduh mynta kane ka minimum support price kam pat treikam. Namar hooid ka dei kaba donkam ïa kane ka, ngi la ïakren ruh bad ka government ba la kumno kumno ka input cost, input price ngi lah ban ong. Shu kum ka nuksa mynta lada ka bai thung ïa u kubi ka poi 10 tyngka. Te teng teng ngi ïa die 8 tyngka, te ka jingduhnong ka jong ngi ka long 2 tyngka. Te ka long kum ka support price ha kajuh ka por. Te ngi kwah hi ba la kumno kumno ka government kan don ka kynja committee kaban peit kein ha kano rukom ngi ïarep bad katno exactly ka lut. Wat lada kam long exact ngi ïoh hi ïa ka jingkheiñ. La uno uno u mar rep u jong ngi. Te ïa kane ruh ngi la don ha ka jingïakren, ngi ngeit skhem ba kan sa don shen ka committee, lehse kaban peit kaba lah ban buh dor. Ma ngim kwah ruh ba ki nongbam ruh kin shah. Lehse ba kin ong kin siew palat put, te ngim kwah hi ruh ba ki nongrep pat kin duhnong na kaei ka jingmut kaba ki trei shitom. Na ka liang jong u CM u la ong ban sa ïakren bad ki bor ba dei khmih ïa ka tnat. Lehse u sa bthah ruh ïa ki bor district ba kin peit halor kane. Namar ba na ka liang jong u hi da lade u ong ba un sa instruct ïa ki ba dei khmih hi, la ka long ki district administration lane ka department.